rangba akajela ukonrat ki sangma ringkat ki menteri sorkar kumju ulampang ka ying dorbar thauan kajela hane kasngi ki lalet ya kenduk markhmat yu menteri rangba akari Narendra Modi ha New Delhi ban penkenma biang ya ke isu inner line permit nalor ki babun ki wipat ki mat jing dawa hakate ga jing ya kenduk ka kenhuan kala IT ru ya ka dor khas ha Modi ban kerpat ba untuk lar lang nakabenta ki babun ki jing bat jing don kam ki bede ba ka Meghalaya habede ba ki inner line permit ka kenhun kala pen pauru banadu usnam arajar khat khandai baki menjur da ke resolution hayung dorbar haduk menta ka sorkar jala kadang apsa ya ka jing menjur na katanat kampo yeng kari kawaipat kamat kade halor ka jing dawa ban ai jing ithuno ya ka tin khasi bat garo ha ka kharnit ka bapra ha ka bede ba kane ka benta u menteri rangba ulapan pau ba ka ying dorbar naru usnam arajar khat phra kala menjur da ka resolution bat kate kamat ru kadang sakut sa bat ka sorkar India na kaliang menteri rangba ulapan ru ka jingkershan na menteri rangba adu kari hakabede ba ka jingkran penbet put ka badang yat menta syakmat haki Hendru Teli ki jaka ya ka japut bat ka Assam laru ban kedaw hangne ba Hendru Teli ki ladap ban ya penbet ha leber arja arpau hadin ba ka sorkar Meghalaya ba ka sorkar Assam ki ladap ban soy ya ka sos kular penbet put hakmat menteri kampo yeng kari Amit Shah kumbalong menta ka jing survey lang da baro arliang kadang yat syakmat habaro arteli ki jala ban penbet no ya uput usam